Presiden ke Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples FKJGP Mauhati Circle uba S Dingdo sasisen pat ulapan kan mau skibor sorkar bakaladei ban penstet no ban penyo yaka Community and Rural Development CNRD Block Office Hathain Mauhati. Habakran Shakilat Pathai Khubor uloong ba ke FKJGP ka wat jingshai hadukat no ki bor sarkar ki layat halor kate ke jingdawa bat kane ka jingwat jingshai kanlong na ka sarkar MDA ka balai lam khamat da ka seng NPP bat na ka tenat CNRD block ha ka jilla uloong ba ka seng ka wat de kane da ka jingyu I jengai bakalakta ye ki pajba khamtam ki ba jengai de ki spa kilometer na umsning bat ka balakta ye ka lek kawan bat ye ka yo ka kot ka jong ki pajba khaddu e ula benram baka jingdawa CNRD block Hathain Mauhati kamdei shu ka badang thamai ne ka badang menne henrei ka bala dep dawa la slamba daga jingkershan ki sinjuk ki rang basnong bat ki sang bhalang bat kemju daga jingkershan lang UMDC ka Mauhati constituency ba Charles Marngar ubala jukren na kapor syakapor halor kate ka benta bat ki wei bat don kamru baki bor sarkar kin pun urlong state no ikat bala ya kate ka jingdawa. Hadirin babentang yang sudah penpelong ya ka isi jongka meeting jongka Mauhati Circle. Nakaliang ke isi kuat pengkermau yang saka sarkar jongi ba ya kan dikajing dawa jongi ya ka CNRD block hapo Mauhati. Kan dikajing dawa kam dei shoot kajing dawa ka ba dei tang naka nakisang balang. Handai ka dei ru kajing dawa nadu kipat ba hadu kisenjuk ki ba snong bat quick sang balang bat kumjuru bat MDC jongka Mauhati constituency balakran ya ka jingdong kamsha jongka CNRD block benwan po ka Mauhati jungi bat kumjuru nadu ka ba ngekren ya kan CNRD block hang ne po ka jaka jungi ane po jong ka Mauhati la banong ba bar khoj kilabiang lot banbu na mentaka CNRD block nadu habaya dai nadu ka police station hadu kibang bat kumju ki population jeng bun jong kisnong bat kumju ro habaya dai bat ka habaya dai bat ki kiyau ki badan po ka than jong ka Mauhati ki berkawe bat kane ka jing dawa nadu mensha kumba ngila da panpau nadu ki kisnong kamtam nadu ki amjong amdi began ban lada lech sning kabam dak spa kilometer tam tang ban poi po musting sang di blok te sibun ki jing deko kinwan po ki kam snong kam thau khamtam hakbede bachibun bah ki skim ki wana kalyang kasin ardi blog kaya arnambak kaya lang bakis ardi blog shaki snong hi barok khai khamtam hakajing sniu une usurok jong Mauhati kaperlong susu ba yaki nongleit nongwan lane ki rang ba snong ki babat ikam snong lane ki Jerman jong ke PEC ba kinang penslam susu kadang slam susu kakam juki hapos nong khamtam lay habi dai bat kini ki pension teman ane ki badai pension ya blok kumno kin lejmi ban biang kot biang sla khabya dik spa kilometer bat kasurok ka basniu ka bajan jar bha ban shongkali khamtam na kalyang jong ki teman spun pau ne ba na kalyang jong kirang ba snong kila menjur ro wat banai ya ka jaka nak banta ban sna ya ka sanar di blog ka sarkar kam don kam su ban hab tension nak banta ka jaka ban sna ya ka sanar di blog ne po Mauhati nrai ka jaka ka don lupa bala pengkre daki rang ba snong hi jong ka ne ka dong ka than po ka Mauhati dan kumjuru ni dawan mele jungi ba penyerap tenru lang ya kan ka CNRD block khnang ba kalong ka jing mentoy ya poi ba jok chun si hi barok kowe bat kumjuru habi dai bat minister jong ka CNRD block ba
phai khmat lang sha ka ne ka dong bat ka than jong Kamawati ka dang long sha ka ba sa din bat ka ba de tang ka ne hi ka than ba ka tang ban poi sha tang ban le san ri blok ro ka dong kam da kispa kilometer ban poi